Ka ïew Mawngap ka dei ka ïew kaba don bad kaba hap ha ka hima Mawphlang, kaba don la u jong u Lyngdoh. Ka dei ka ïew kaba la rim tam hapdeng jong ngi ki khun Khasi Khara, kaba naduh ki por synshar u phareng, kane ka la ïaid ïew bad bsa pyndap pynbit pynbiang ïa u paid Khasi Khara ha kaban ai ja ai dohkha. Ka khaïi ka pateng, ka ïadi ka ïathied ka shongshit bha. Naba na baroh kylleng sawdong u paid Khasi ki wan ïew hangne, bad ka dei ka dohnud jong ki por ba la leit noh, ban ai khaw, ai mluh lem 1 kilo 2 kilo ïa ki kñi ki kur jong nga bad jong phi, haduh ba ngin da roi da par, da heh da san mynta kumne kumba ngi long. Nga tharai dei lyngba kane ka ïew. Namar kata, donkam keiñ ba ngin ïa khmih bniah kumno ban pynbha pynthymmai biang ïa ka, ym ba ngin shu ïa klet noh kumne. Thaw ki lad ki lynti ban pynshongshit, pynpawnam biang ïa ka sa shisien. Ka long kaba suk bha ban khring ïa ki nongwan siew wan tda ha kine ki por kiba mynta lei lei. Namar ba ka ïew duh ka la khapngiah palat. Lada kane ka ïew ka la lah ban pynbiang lut nadong shadong, naduh ki nongwan thied ïa ki mar ki mata kumba long ha ki por kiba rim ha kane ka jaka, mano keiñ ban leit sha ïew duh, namar la shu sahkut kat shaba phai. Lada ma phi kiba don ka sap, kiba don ka seng, bad kiba don ha ka bor, phi wanrah ïa ka khaïi ka pateng hangne, ym ban shu ïa leit tur tang sha ki thaiñ sor, phin sa ïohi ïa ka jingkylla. Hynrei mynta hangne, ha kane ka ïew la jong, sa tang u duk u suk suda. Kumno keiñ yn pynïaid ïew ïa ka? To ngin ïa wad ki skim na ki tnat ka roi ka par. Leit mih sha ki nongmihkhmat, kyntu jur ïa ki nongshong ïew, ki nongshong dukan, ba kin pynthymmai ïa ki dukan jong ki, pynkhuid ïa ka ïew. Tang katno phin sa ïohi ïa ka jingkylla nadong shadong. Namar ba kane ka ïew nga ïohi ka long ba ka ïew, ka long ka ïew kaba biang bha, ka long ka ïew kaba don hapdeng ha ka syntar kaba i biang, namar ba kiei kiei baroh ki don lut ha kane ka ïew. Kumba la dep ong ba ka dei ka ïew kaba la rim tam. Namar kata, to ngin ïa trei shitom, ngin ïa leh kaei kaei kaba bha.